Na ka jing yo I ya ka jing jur ka jing jabo ha ka yo ka hat namar ka jing pentut ya ka jabo jabangan ha shilenter ki jaka ya pat ba ka babu jing ma ha ka kot ka khia ka ken hun ki nong dis yar ha yodo ka bala tip kum ka basas yar kli yodo kala shim ya ka sin jam ban sedang pen khut ya la ka jong ka basa khnang ban wan ra ya ka khut ka suba ha ka te ka yo ya ka ni ka jing pen khut kala long ha ka pratarik unai tung arah jara pusan ha ka jing ya lam uba korbar sing rani president ha ringkat ka kong dapisha Harlingdo General Secretary ha kabala la ban saki ya ka jinge shembenta de ki phongot ki nongdi do sier ringkat ka jinge saki lang da umentri bari pet ya ka khut ka suba ha yodu uba ki wankar Habakran cikila pathai kubor na kaliang uba korbar bat ka kong dapisha kila ong ba ka jingpen khut ya ka basa ka day namar ka jingkwa banyo I ya ka khut ka suba khnang ban lat na ka jingsma AA nolor kata uba korbar ulo ong ba ya ka ni ka jingpen khut kin le shisen lai banai khnang bakan om kata ya ka kamai ka ji jongki nakaliang uba ki wan khar lo pen pau ka jingsko tenat banyo I ya ka jinglong teli ki nong disier ki balami syakmat ban pen khut ya la ka basa bat kumta ula kentu bakin nang yai beteng ya ka ni ka kam Ka cha ka jangi bing dang ku yo ne ha basa si ar jangi kede ba ni kwa hi ka khu ke suba ni kwa hi ba ka don ka jing khu ke jing itna ka basa hi ber khoi mar ba ni si ar mo ba ha ke jebo sner ke tangi kwa hi ban khu nung noi langi na ka basa kwa ku lai sin hak sisnen na ka basa kan talong na jing ni jing si em la ban khu sisen na asin hak sisnen ta long hai ka ku ji pe jangi bat na ber ke jebo hi ngi dem khu ngi ken tui ku ki basa ru la dak long ka bala la ku ni rap lem te bang khu lem nang ni no ka basa ber long ka basa jor ki basa ha ki dem khu ni donมันไล่นักจิงสมากันไล่นักจิงเอกมันตับปริยนเลยทำตั้มบางทีตอนกี้จะบอกสลับกระที่จะบอกจะไปกระลังจะกาเต้แต่ทีนี้ลองจิงเป็นคุยชมนี้ลองกายรับเต้อย่างนี้เป็นการคุยจะภาษาอังกฤษคัดจะบอกจะไปก็รอก็จิงสมุจิงนี้กว่าสิ่งไรไปไหนนะมาบ้าอย่างนี้แหละมันก็ต้องรู้กันจิงทุดอย่างนี้นะมาบ้าอย่างนี้ต้องดุกเดือดดุกมันอย่างจีวันบลานี่เป็นอย่างที่จีเดนี่เป็นนำทุดท่านก็ทำไมก็จงนี้รู้นี่เป็นคุยนี่กว่ามันสิ่งไรไปไหนกันAnak kalian jonga, ai kebelai diusir, di menteri kedor bar jongka hima. Konjur yai officer in charge, bela don ringkat bat ni, bela senran yang ni, ai bor yang ni bangin penkot, yang kan ni bahasa, kum kata ke social work jongi, bangin trailer, nanti bat ni, baru kat di bahasa sia. Abu akan jing ai kebelai bukan yang kihikan. Yes, sakawai ru ngamagang ngakan tu ngai ka message na benta ki pat ba ki pasong ha kan ka yo jong sim bakan ya buat bangin ya long ki balek khoi le suba ya ka yo ka hat bakan pen internet ya kan ka yo ka hat ki pat ba ki barung ki ba mi kan so tenat kin so khoi kan ki mar ki matar ka long ki ba khoi ki ba suba ya tang kata ngabu ka jing kan tu na benta ki pat ba bakin ya buat lang bakin ya sim lang kum kan ni ka manir nya le kan benta Nomor ba ngili ji sang sedang jeput sin stem. Yo. Manus stem lu sim mak dorban. Jeput kut manus stem ni. Khang yo kini khuilang hi, khang yo. Jadi kita pat kini kinong song yo disiar ni ki pa kut minta kasih. Tinggi ba dai ka kut subang hawan. Hawan pila request pan lang thap dan lang. Isotanat ikini do bikila man le man stem masuk ka ba kisu. Marba adon lagi cingarap ni kebanong kami tak ikut ke bahat. Nama ba? Dong ke cingi baik cerita kami ngelapai kru. Nak buat kini bukan nak kentu sepat manis sepat balik kum ni. Khui ke subah, habis dan khui subah.
ka sai ka hikrat yo like he te nang takada ka tu kiru sa sising samanu ke diga gilak mi kenang le ke gebran kam niru isimi ke section jam manustang pe ko yo do ba gimna ban khang ki pen ko yo ga yo sia ka to ma sa oh sing story ya ka tuli ko be sinisnam ono mar tekini kitip lang biang kata gaji berkuat sini bakal gimana? Gila kahimana ka biang baik tapi kini pa kacaka song to kini dalam sasiar kis berkuat biang soba berkuat soba te kalau biang baik semkut apa kena yarap kini kan nang kamera susu ini teh astu ta kada kecing kuat mesin joki kita tray ka bahatan bahkan kuat yo ka sudah kan internet Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya